Play P way P way Prince of High P Shakanik Amen Faithful and True Channel. Pat sa sisian Shakanik pensai senajung ke Bible kitab jing penpau. Idang ne hi dang sakut hi ya jing pensai sena ya kepala wan rak sengi lengba ke jin tho jong Father Silvanus sengi lengdo SDB pamkwai hatwaru blay. Pat hakanik lenong ke baningkong dekat iwai ulai. Tinggi dang sakut hakat dekat ke baningkong. Ya kajing batai, but hakan nika singi kadai kan nika weka line hakan nika dekat kepada kong kebaong syau syakri jong u Yohanes. Kewe pat kajing talk ong syau merau jong u Yohanes. Haka Greek ong dulo af u Yohani. Hang ning yu ya ubreu haka dok bat kesnam. Syau blay bat uji sukris dau angel. Ki lapa yakane kajing penpau bat ka kubor udai u Yohanes ngidon bok pa unong tho jong ka jing pen pau pertei yalade bat kumta ngitip ba udai u breu u balamat daladehi yakitu ki ba ula tho kene ka kerteng Yohanes kawan ka ketien Hebrew Yeho Hanan kapamut ublei u itsbun ublei u letsbun ka kerteng ha ka jing perkhat jong ki Israel ka theu ya ka jing im ka jing long bat ki jin le jin kam jong breu kane kamut u blei u pau ha ka jing im jong u kum ha ka yit khmi u blei u phalang ha ka jing long ba bha jong u bat u blei u trikam leng ba jong u Yohanes u pen pau bat u pen mentai ya ki ba u blei u la le da ka jing itsbun jong u ya ki ba udang le bad ya ki ba unsale bad kane baro ka pau ha kane ka kitab jing pen pau da ka ba u Yohanes kum urat ba jung blay upen klein bad upen scam ya ki Kristan ha ke jing ngai jung ki usneng ukrau ukentu uken pam upen slur bad upen tengen ya ki hakato ka syam lanot ba ki langat na ki dau ki riu boman bat ki nong ban ben ya ki Kristan. Da sisya udawa ya kane ka kerteng Yohanes ke pamut ublei u itsbun ublei u letsbun. Nang taha ke jing sidaman sim u penkup yalade da kanam ke badon burom bat ke bakrau kerdan ha ke balang hendai umrau jong Kris. Kanam ke pamut umrau jong u Yesus Kris. Da kane kanam u Yohanes umut ban penpena pertei udai ujong uji sukris nadong syadong bat met bat mensim ba ula aiti lut yalade hau uji sukris kabor perkat kamon bat ka atiar trikam baro kibaudon udai ujong uji sukris bat uji sukris ula ban le ya ukat ba umon bat usngaubet haka saindur itsbun jong ublei nalor kane ke jingmut imat kadon ru sah kawai pat ke pakam jeliu kumba ngin sa yui harum. Menta uang padar singi uang kumne. Menta kinong pulay jongi kin kili klempep uai une u Yohanes. Atau udai u apostol u balatho ya kitab basau jong ke kubar babha la nega gospel ung try jongi Yesus Kristus. Kane ke jingkili kadon nong rim. Pat kinong kili kidon bok banyo ya kejubab. Kidon arteli ki khana pateng sepang une u Yohanes jong ka kitab jing pen pau. Ka khana pateng ke baning kong ka ong ba une u Yohanes udai u apostol uto u balatho ya kitab basau jong ka kubor babha. Bat ngisem ya kane ka khana pateng ha ki jin tho jong ki pabalang u Justin bakuj u Irenaeus bakuj u Clement na Alexandria, u Tertullian, bat kata kebakiri ustad kikot ke kanon muratori. Ya kecing batain sabatai, kata kanon muratori kemud ayu. Ke kanapateng kebaar, kam ngej ba u Yohanes jong ke kitab jeng penpau udai u Yohanes apostol unang tho jeng kitab basau jeng kubar babha. Bat ngilap yakane hakicin tho jeng kiwei pat ki pabalang. U Dionysius na Alexandria, u Cyril na Jerusalem, u Gregory na Sianzen, u Chrysostom, bat u Theodoret.
nang ta khana tang jong kepalang dai ke ong bagi jalan niam bagi senat niam ha Syria ha Kapadosia bat ha Palestina kim siam priang ba Yohanes jong kitab jing pen pau udai apostol Yohanes bat kum ta ya kitab jing pen pau ru kim siam priang kum ka wei na ki kot jong jin tho ba khoi chu wei uling do so blai ba start ha Rome ka spas nem ka balai uba kerteng u kayus uang syai bayakane ka kitab jing pen pau la tho da u Sirentus ubala hikai bakalalut yaki eki sapang uji sukuris bat kapalang namarba usoblay kayus ulalong ubastat ibriu kila buram ya kajing sngau jong u di kendiat kajing batai ketuboong kanon muratori haka snem siajar nyospa saupo ulodo Vico Antonio Muratori unong trei haka dulan kot Ambrosiana Hamilan ulalap ka wei ka jin tho ne ka lis jong ki kot ndai pat kita ki dei ki kot jong ka jin tho ba khoi la ong ba imat la tho ya ka ne ka lis akum ka snem sispa prapo hadin ukris te ka dei ka wei na ki lis ki barim tam pat haka ne ka lis la kedau baya ka jing pen pau Yohanes la pediang da ka balang barok ka wei padai ban pule pajba haying mane pat kiru start ki ong bala tho yaka ha kanong ba Rom namar ba yaka list jong ki kitab ke jin tho ba khoi la junam kanon ka bamut ka an ka rule yaka ne ka list ru la ai nam ka kanon muratori ya tu jing batai spang ka ji ong mane kanon muratori habangi pet kelum ya ki barok ki bangi syam hakane ka kitab jing pen pau ni sngau ba ka khana pateng ke baar ka khamdon nong rim bat ka nong rim ka paning kong ka de ka tien Greek bat ka kom tho Greek ha ka kitab jing pen pau ka ba ya pher bak lebak na ka kitab asau jing ka khubor babha bat na ki wei pat ki jing tho jing apostol Yohanes u apostol Yohanes u tho ha ka Greek ka ba jem bat ka babha Henry haka kitab jing pen pau ni siam ka Greek ka bat ka dap da ki jing bakla haka liang ka grammar bat ka jing pen bet ya ki kentien la ban ong baka Greek jong ka kitab jing pen pau kade ka pas niu tam haka jutang bathamai kane kade ka jing sngo jong wei unong tho bat unong hikai ba start bha haka nong ba Alexandria ha Egypt akum ka snem ar spa sanpo adin Chris u Dionysius ki riustat ki ong shu ba katukane ki phang ki ba kong san bha ha ka jin tho u apostol Yohanes kim da don ha ka kitab jing pen pau kum ka jing im ka jing shai ka jing shisha bat kalamler ka jing tingkhun na kaliang ublei ka jing ai umen sem ba khoi bat kham tam ka don ka jing pher ka ba kraw ka jing dei bat ka jing wan pat jong u Jesus Christ chu ki start ki ong ba apostol Yohanes junam yela de ha ki jin tho jong u re unong tho jong ka kitab jing pen pa u nam pelen yela de u Yohanes bat u le yakane da ka jing shida man sim bat ka jing ngaurit re kania ka ba khain tam po deu apostol kumbangi siam hakane ka kitab jing pen pau hi ma uhi utho bat ka kendro jong kanong ba kadon khat artli ki mau nong rim haki bala tho hi kerteng jong ki khat ar ngut ki apostol jong khunang brot madon ha kalenong arpuwe ke khat sao kitab jing pen pau barok ki ong ba rada udeu apostol unom tho hakane kurkom ban punon buram yalade hang ne kapau ba unong tho jang ka kitab jing pen pau nyau yela de kum uwei na ki apostol kani kania kalong ka badai bat ka syai kedar u Yohanes jang ka kitab jing pen pau dei u apostol andre ude uwei na ki para banget hakata kapor bat u para banget u bakham kerpang nangkonge ki ustad ki ong ba u Yohanes jang ka kitab jing pen pau ude u Kristan ubala im batrei hakitu kitain Ephesus yakane
ki bantingnya ki rustat omla ban artatin unyau yelade kum uwei na ki para banget ubay syak si tom lem bat ki na kapanta u Jesu Kris bat ka kubor wa bahajong u lenong kabanikong dekat kendai udai uwei na ki Kristan ki ba im bat ki ba trei hakitu ki jelaniam ba per nang tau ong ba ula tho yakitu ki ba mauhi ula yo i lenong kabanikong dekat uwei bat ar te utho ya kene ka jing pen pau sekitu kiba itu bahaya u badi kiba ma uru u i bat uburam badu ong ba utho sepang ki kiba jia u bat haki tu ki tain jong ke Asia Minor ka baar kiru start ki ong ba unyau yela dekum unong ya tu lupa kalau ka sepau kat we ngitip ba kita kiba ngikot kinong ya tu lupa ka jutang batamai kidei kinong penbena ya ka kubor babha kinong penbena ne kinong ya lap kiba kham kerpang kibadon kasap na kapanta ka ne ka kam pat kumta ka pau ba ublehi ula jit yaki wa apostol Paulus bat kabalang hendai ki buram bat nyokor bha ya kinong ya tu lupa mengisema ke sithi benikong Paulus ki Tesalonika kolong kepesan ke dekat arpo ya ka kerdan bar ka deiti jongki la itu dah barok bang iha kam jungki apostol kelong ke khat lai dekat banikong pat kelong ke arpuwe dekat kendai kini ya tu lupa ne ya lap kidei kiru kendu kibala IT lut yala de haka deiti ban pen priang ya ka kubor babha kiyat keleng naka wei ke sinong syaka wei pat pat ki briu ki priang burom yaki wadada kimdei ki lengdok saat lene ki lengdok soblei ndai ki don ka bor perki ikhtiar baki layo na ublei badia ka ba ka balang ka itu namar ba ki layo ka bor perki ikhtiar na ublei hi ki don hok ban sneng ban krau wad ki lengdok sadru kitab jing pen paul nong kebenikong kot sau haduk kalau nong lai nata ka ba arpu aru te une uyanis umdei apostol umdei uleng dok sat ne uleng dok soblei andre unong ya tu lupa ya ubah baro ka balang haka thain Ephesus ka itu bat kaburam walada udei tang uwei na ki pajba jong ublei khaddu uyanis jong ka kitab jing pen pau umdei u Greek andre uju ubala poi dangsian sa Asia Minor lese udei na Jerusalem hakaba ula treikum unang itu lupa kumbangi la batai haneng pat namar ba udei unang itu lupa udon hok ban leit keleng ban ya lap ya ka kubor babha pat kumta ula poi sa Asia Minor pat namar ba krempep ula benanam kum unang itu lupa kabalang Asia Minor kala itu ya u bat kala pediang ya u bat ula tresitom ban ya lap ya ka kubor babha ngila ong ba udei uju ubadang wan sen ba umdei u Greek namar ba umdanang bhai ka ktien Greek uperkat ka ktien Hebrew ne Aramaik ba utho ka ktien Greek te nakaliang ka grammar bat ka syntax ka ktien Greek jong u kalong kum ka jong usamla pule kelas 6 bateng ka hiar hadu kata bawat ukna kelas 3 ha Athens unam tho kum uyanis jong ka kitab jing pen pau imar ula poi se Asia Minor anda ula kham temen pat kumta syem yo porsyu banduryap ya ka ktien Greek andrei walada syem nang bhai ka ktien Greek uyanis jong ka kitab jing pen pau ulong ubreu ubastat bha hakajen tho bakuj kamtame hakajutang barim laban ong ba ula pule bat tiplut ya kajutang barim barok kawe nakaba ula sot kilenong bat kidkhot taki spateli nangta nalor kikot jong kajutang batamai upen iba ula benalut syapang ki kitab apokaliptik kibra tho akum kesenem arspa syo ukris hadu kesenem arspa hadin ukris kane ka pau syai
nakur kom tho jong u ya ka kitab jing pen pau ka ba ka saindur jong ka kalong ka jong ki wei pat ki kot apokaliptik di kane kadai ka jing batai shena japang kane ka dekhot ka benikong ka badang sakut ya ka jing pelait ha kini ke video ko bala dep mar ko ban ai kine kine kana ma pinom thai ban sngap di komen ko para ya kani ke jing pensai sina pila ban sam sya ki we pat ki parlok ki jong pi ya sam kanang ba kindu bio ya ke jing sai chapang kani ka kitab ka pas ko tenat ba buon ki kwa ban pule hendre kim sungu thu ba don ki ba kwa ban pule bat ki kwa ban batai kat kum jing sungu thu la jong bat ka balong ka bakala ngidei ban tip ya kan nong rim pat ang ne nga persang ban ai berwan ra happy ya ke ai ka ba long shisha kepa dei hak tu kapor bala tho mano bala tho tikene gede jing wat binya pat kane gede jing wan ra jonga ya ke bala tho da I father Silvanus ngi lengdo SDB pamkwai hadwar ublei ya sam ya kini jing tho jong I lengba jong kene ke video ba yo na kane ka channel Amen Faithful and True kataru gede khot naka kitab jing pen pawi kal nong kabalai khat khat sao trai ker kui api iwei pe iwei